Ka Dorbar Shnong Pyndengrei mynta ka sngi ka la ïoh ban plie paidbah noh ïa ka ïing dorbar lane ka Dorbar Hall kaba dang shu dep tei thymmai ha Domthyrnang, kaba hap hapoh ka dong Thadwang jong ka shnong Pyndengrei, ha kaba la wan ban plie paidbah ruh da u MLA ka Nongstoiñ Constituency, u Bah Gabriel Wahlang. Ïa kata ka ïing dorbar la tei da ka pisa jong ka shnong ha ka jinglut kaba la kot haduh 1 klur 28 lak tyngka, ïa kaba la sdang ban pyntrei ruh naduh ka 2 tarik u Risaw jong u snem 2024. Ha kane ka jingïalang plie ïa kata ka ïing dorbar jong ka shnong la sakhi da ka jingïadon ryngkat lang ruh u Sordar ka shnong Pyndengrei, u Bah M Marwein, u Secretary shnong, ki rangbah dong na baroh ki dong jong ka shnong, ki dkhot ka executive, lem bad ki paidbah nongshong shnong Pyndengrei hi baroh kawei. Ngin da peit ha ka liang ka sport, ka shnong Pyndengrei ka dei ka shnong kaba paw bha, la ka dei ka football, la ka dei ka basketball, la ka dei ha kano kano ka jingïalehkai. Haba ngi peit ïa ki nongshad, ka shnong Pyndengrei ka dei ka shnong kaba bun bha ki nongshad kiba train. Haba ngi peit ïa ki nongrwai, ki rwai ka Kids Gallery, ki rwai sngewtynnat, ki dei na shnong Pyndengrei. Kiba don ha ka kynhun jong ka khmih ki nongrwai ki don na Pyndengrei. Te ngi i ba ka shnong ka jong ngi, ki bun bha ki nongïalam. La peit ha ki NGO, ha ki nongïalam ha ki NGO, ka shnong Pyndengrei ngi pynmih shibun ki nongïalam. Ngi nang donkam ban kham pynbha shuh shuh lyngba ka jingïatreilang sa kumno ba ngin pynmih, ngin sei sa ki nongïalam kiba mih ki kam sorkar ha ki officer. Nga la don hangne ban kloi ban ïatreilang ïa uno uno uba la pass ïa ka MPSC. Uno uno uba pass ïa ka MPSC ngin ïatrei shnong ban ïoh kham bun ka pisa Nongstoiñ ka jong ngi. Khamtam hangne ha ka shnong ka jong ngi. Nga kyntu ïa ki khun samla jong ngi, nga dang don ka coaching class kaba dang leh ma ngi kata ba ïaleh ka DSC, kaba ngi ïaleh exam ha ka 22 bad 29 tarik mynta u bnai. Iba bun i class i dei iba peit ïa ka coaching class. Lada phi kwah ban wanrah ïa ka coaching class ha Pyndengrei, phin wanrah. Kwah. Kwah ïa ka sa. Kata ka dei kaba donkam tam, bun sien ngi tip sam, ngi tip ban ïoh ban toh, ngi khlem da peit ban bha. Te shi taïew, ngan jaka ban bun i class, ngan sa aiti ha u Sordar Shnong, u ai ka jingtip ha ki rangbah dong, ki rangbah dong, u sa tip ha ki dong ki jong ki, ngan donkam ka coaching class ban sdang shuwa ïa ka 22 tarik. Ka jingleh sha sorkar ka don la ka jong ka bynta. Nga ïohi ba ka shnong Pyndengrei ka jong ngi ka dang bun bha ki surok ki jingdonkam. Nga ngeit skhem ba ka sorkar kan sngewlem ïa ka jingmut ka jingnang kum uwei na ki second barit ka jong ki. Ha kaba ki don bun ki surok kiba la dep propose na barit ba ngi kham pynbha. Nga kyrmen ba la ïa buh ïa ka surok kaba nangne na ïing jong ka shnong shaduh Tirit kaba connect ïa kato ka surok na ïing jong Samjit ban poi sha Tirit. Ka surok kaba dei na ïing jong Madanit kaba mih sha Saint Anthony School. Nangta ka surok kaba poi, ka surok na Saint Peter sha Tharwang, ba dang bun ka surok, nga la ai ka package jong ka shnong, nga shu kyrpad ïa phi ban duwai ba phin ïoh, namar ka shnong ka jong ngi ka dei. Nga shu kyrpad ïa phi ka shnong ba uwei pa uwei na ngi, nga trai ngi don la ki jong ki jingkuna, la ki jong ki jingkuna, ka jinglong briew. Hynrei lada ngi ïathuh ïa ki jingkuna, ka long ka jingbakla ïa lade. Namar baroh ngi don ha ka jingkut ka jingkyrmen, ngi ryngkat, ka dei nang im ha ka sla pyrthei. Nga kyrpad ïa phi, ïa phi, para shnong, ai bud ai bor nga ïa. Ba ngan nang lah ban shakri kamai ïa ka kam.